baroh hi ki briew ki la ïatip ïa nga da i Junior Storyteller London. Te ïa nga la kha bad nga dei shnong trai na poh Wahkaji, South West Khasi Hills District. Te ïa mynta hi te long ngi sah ha Mawlai Mawïong. Khyndiat lada ïa phai sha kata ka long ba ïa kane ka jingmut hi nga la don slem mo, tang ba long ha kito ki por nga dang khynnah, dang kham khynnah mo, ïa mynta nga dang khynnah hi tang ba long. Te ha kito ki por nga la aware ka ïa ki paralok ba nga don ka jingmut ba ngan leh kum kine ki jait kam. Te long ngan ong kumno. Te ma ki ruh ba ki dang ïaleit skul te long shem jynjar hi kein. Te hadien mynta pat ba nga dep ban pule te long shisien ka don ka sngi Blei mat. Te ha ïing, don briew re te nga dang shong nga thiah kai te nga ong nga ïohi te ki briew ba ki shah ïaleh YouTube kumto te long nga ruh nga kwah kein ba ngan leh kum ma ki te long. Tang ba long kaei kaba nga kwah ka long ba ngan pynpher na ki. Tang kata hi te hadien to nga ïoh thiah shaphang kein. Te nga ïoh thiah shaphang ka wan kata ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngan leh kum kine ki jait kam. Te tang kumta hi te hadien ba kumto khlem slem hi na kata kaba kata ka jingmut kaba nga wan. Te long hadien kumto nga leit shim kot ïa para na poh MBOSE. Te nga sdang na la ka sdang hi kein da ka kam. Te ka shu long tang kumta hi tharai ka dei ka jing. Lehse mo namar ba kumba la ju tip hi ki briew ba i pa jong nga ruh i trei ha kum kine ki jait kam bad lehse kane namar kawei ruh nga don phi kata ka mynsiem ban lehse ban leh ei ei na bynta kito ki briew kiba shem lanot tang ba long. Lada kata hi kaba nga ju kren na ka por sha ka por ba lada ka tip tang ma nga long leh noh ei te kato ka jingtip tang nga. Namar nga ngam lah ban leh ei ei, hynrei lyngba ka video long ki briew ki tip bad lyngba kato ka jingtip jong ki ki lah ban leh ei ei na bynta kato ka ïing ka sem. Te kumba lehse lada phi shait peit mo lane ki briew kiba peit ki shait ïohsngew ïa ka kyntien kaba nga kren ka long ba kane kam dei ka kam ka jong nga, ka dei ka kam jong kiba bun ki briew. Te kumba phi la i ba ha kato ka YouTube channel jong nga la don shi lak hynñiewphew tam ki subscribers. Te kumba nga ju kren hi ba kato kam dei ka kam ka jong nga te long ba lehse kata ka jingmut ha ka jingmut ka jong nga ka long ba ïa nga la kyrshan da ki paidbah da kaba ki noh synñiang bad da ki peit lyngba kito ki shi lak hynñiewphew hajar tam. Te ngam shu don hok ba tang ma ngan pyni ka dur khmat ka jong nga. Te long lada nga hi ngan pyni ka mut ba kito baroh shi lak hynñiewphew san hajar ngut ki dei ban pyni. Te namar ba kumba nga ju kren hi ba kam dei ka kam ka jong nga hynrei ka dei ka kam jong ki ruh. Te tang kata hi ngam don jingmut hi re da kumba ite.